Ko men ko para agani kesengi ni pusan naka gospel kat kum Matius kalnong ka khat fra khat ar adu khat sa ujisu ong kum no piper khat sapang kani wei breu udan sispa teli kilang brot pat ka wei naki kaja hato unam ino yaki kendai po kendai halung ban lejwat ya kaba la sakama lada ulap yaka ngong hapi un kam skau kemen yakane kawai ban yaki kendai po kendai ki bom sem sakama hakaju karkom ukpa jong pi ubahabneng kwa bawat iwei na kine kibaret kin jot no kon men ko para kane kede ke jing ye jong blai ukpa yangi ba kwa ba mano menuru ubanja nakaban poi biang syakajaka ba ma udan ka ba mot hakahimaju ka beneng dei nakane kadau ba jisu upen i hangi u ayangi dakaduksa syapang unong up lang brot bat ya kilang brot bat ya kawei kalang brot kebaja bat ya kajing sngau kemen jong utu unong up lang brot ubala yo ya kato kawei kalang brot balaja bat ujisu ukwa ban pen pau hang ni bu blei ubalong hi unong up lang brot ukwa ba ibarit dadangi dei kibala sakama hakano kano karukom kejing sakama ublei ukwa ban litwat ya ita laban dei manga laban dei mapi laban dei mano menuru bala sakama na ublei uwan banwan perkejing pa banwat da ublei kadi kamtame about ublei ula pa yala ujong ukun ubamarwe mar yo anis lai kandriu kong ublei ula i haduk kata-kata ya kapertei ba ula aitino yala ukun bamarwe jong u oi chisha namar kani ka jinglong breu ke jongi kalajak na ublei na kani ka dau ublei ulapha yala ujong kun bansim ya kani ka jinglong breu wei bishop jong ka kir u ong ha ka jing hikai jong u ba ublei u la sim ya kani ka jinglong breu jongi kenang ban kring ya gitu kiwei pat kibreu ban wan syau habaki yo i ya une uwei ubreu ubala wan syakapertei lakha hakajing duk ula sya ya kajing kren ben ula sya ya kajing sya pensitom ben bat ula yap nangta ulami pat bada keba le kumta ba kini kiju kibriu na kiba u bleihi ola sim ya ka jinglong do ba jinglong briu kin lej sha u tikumba haba unong up lang brod ula sim ya ita ilang brod I balaja bad u pen sahabhai ini ilang brod tikitu bad ulai la kairu umpat ini iwe ilang brot ibalaja tikini tukiwe pat kilang brot apa ki I ya une kenrat jongki ba u ya le kai pat ini iwe ilang brot pergi le seki perkin sa perkhat ba une u kenrat jongi u le sebun haduk kan ne ya ini iwe kemut yang ngiru in un sale kumju tikum takini kuwi pat kilang brot kiatur sya une kenrat ubam sumar ublapsa ya ini iwe ilang berat ibelaja pat ilasem
nangta sawe pat uri khoi ubakerteng Saint Siluan di Athonite ulong kumne ba utrai uit haduk kata-kata ya unong pop ubakela kabamut bad ukudup halade da kajing dap jong kajing isnei halasyadem ya uta unong pop ubakela kabamut te hadukan ni ublei ulek yangi ukudup ya unong pop ubakela kabamut boleh pai sya utrai kudup da kajing isnei de kumno kano kajing kudup da kajing kudup halasyadem Entah kapan ong ya ne uru khoi puson kumne po blei wong shano pidon ko kun jonga ngala ap ya pi slem pa mo uring dur ya katuka parsi bu jisu uya tu sepang tu kupa ha ka gospel kum Lukas long ka khatsan ka diwei du khatwei sepang tu kupa wei ap ya tu kun ubala pet na yeng ubala ja na yeng si ap de une uri khoi une u Siluan u puson halor katu baru ong kumne hangno ko kun jonga pidon ngala ap ya pi slam de u try jongi u khat yangi daka sur jong ka gospel jong u bangin lech sha u wan shanga kolang brod jonga kata kijing khat jong Jisu ka ong kumne wan shanga kolang brod jonga ngala thau ya pi nga eat ya pi amshim long ngala eat ne ngan sa eat nga eat ya pi kemut ublei udang eat yangi kajing eat jonga ya pi kalawan ra yanga sya ka pertei nakadau banga eat ya pi ngala poi sya ka pertei but nga la sya sitom bon ki nakabenta kajing pen im ya pi ngakwa ba ma phi barok phin tip ya kajing jonga bat ban ong kum kitu ki apostol ha ulum tabor ha kasngi jing keladur jong Jisu bodong koltrai ka no kalong ka pabha nakabanta jengi bandon rengkat bat me dikane kade kajing khat yang iwe pe iwe bo Jisu ulakongo ya ukpa ban wan seka pertei ban pin im yangi namar bau eat yangi baru kwa ingi ban kudup halak asyadem to kani ke gospel mata kasih kan yarap yangi ban let show play bat ban ken mauru ya katuka dur lene ya katuka sin jong ka jing keladur jong Jisu halur lum bat ke jing kren jong ki apostol kano kolong pustat ban don rengkat bat me de kumta ngiru ngin sngau ya kani malbu bleu kupau abengi berboda jing snei ban yo kudup yangi halasyadem to ngin leit pai bat ya kani jing wan jong Jisu ban sim ya jing long do nakabenta jongi bangin leit tur syau dakabasuk to ngin ya leit tur syau to try uni rabengi dauman sim bakoi ya ubala ai hangi bangin leit berbor syau Jisu bangin namlong kita ki baja bangin long berbor ki baja andai bangin long berbor ki bahasyadem jong try enya ro yo try Jisu Kris jinam la jinam amen